Kubor nakaslem jong unongsan hima. Sa hisin ngi ay kublay pigi ba ki ba pet yakni ka YouTube channel jong unongsan hima. Mentangin manra sapi yaka wei jing yakren bat nong yalam ba hakli do jong ka khasi student union. Bat kata kalong bangin yakren habidai bat kani ka jing terwa jong ka khasi students union ban kersian yaki samla jong ka jaj ban riu bakin yo ban lech saki slem ai jing hikai pentebit namta bakin poi sakata kathong ban yo ban yakun yaki niki examen kum kaba penlong da ka union public service commission hak wakila ban poi sakathong kata ban pas ya kini ki kerdan kum ka Indian Administrative Service, Indian Police Service, Indian Forest Service, but kiwi ki kerdan kiba don hapo jong ka sarkar India. Te kumbang itip ka jela mehlia kalanang duna kini ki officer hakini kerdan, but kalong sisa kaba ngobdiaw ya kajat benriu nomor kat nang mi isnam kat tangi nang duna kat baladangi pai pat sakiwei ki jela man usnam ki jula man penmi ya ki officer hakini ki kerdan kiba halor bakin yo ban bat ya ulakam sensar hapo ka jela ti mentangin yo ya kajing ya keren bat nong yalam presiden jongka KSU samla Lambok Starwell marngar bat ngin ngap ya kajing ya khana bat bat kai ka ba ka KSU ka don habidai bat kajing terwa ya kani ka lat ban ai kata kajing hikai pentebit syaki kon samla jong kane kari khasi beet jongi pila pani thu ini ke ba perlong ya ke isu ban wan ra da kani ka rukom perkhat kamtam ban yarap ki samla jongi hi kani ka senjam baka khasi sudin nian ta kanti ka sim yek nek senjam kumbang jukran nakapor ngi ongba kapuli puthi ka dekat top priority issue po jong ke issue hot nalor gibe ki issue bakta ajat ben riu ngi latan rong ndai ngi simpat puli puthi balom kongsan dakta banaduk basdang bala plongdok longsnam ya ki issue ru ki simbi bakongsan duk ka issue jong puli puthi tihnrei habangi pet ya ka jinglong jaman haka sensar kadar po ka jala jongi kamperkhat bangi pet bingi wat haka pengirung sket tret bunsin ngi iba nginang mi lenti baki perdok pasnam jong lojong gi ban syong po suki handai ka sosi lum ha ban siom bai na sabar ban syong suki ban penya ka sencar kadar po jala jongi teki snem arjar khasau jar kasan nakaliang joka sengut kopor porang ilam badniel krim kom presiden samla kostar jerwa kom jana sekretari tukpor ngila kersan ya komba sap hungut ki samla puli ki baban na ki longying ki ba sem janjar hakayo kakot bat ngila phak puli ki spo dar bat hakilan ba pher bat ki babun klaya pendap jeng puli bun ka adap ka graduate post graduate ka adap manta bat borok le paslut tre hai ki hadin jong ta bat ai hamgi persang ya banang ya thiar ya ngam jeliu ya ka ai kata ka jeng thli po ka jala jongi bat ngi persang ban pen hapat yo sawar hai babon balang kata ka kom perkhat bendan bat ngi syam bat ngi lamba ka ni ka suki ban song haka sekretariat tekirang bisa terter ngi iba ka thli du ka ta paro pasnam jongi te kawan ka jeng kli ka ai kedah boleh ngi mla berkenjok sakatak-tong ka wain da kidau bangi syam bangi lap bangi mdon kinunu ki cakapan tebet nda coaching sentar po ka jala ka jongi kiban pencanai setita ki samla pulih ki ban lap ban yakun sta ka banta bangi syam bat jenu jor tangkum ka jala jongi bakanipur manipur ngi iba manipur kan tradisu ta coaching sentar kidan te janman usnam jaman ka por ngi iba ka manipur ka jupan mi iya kini ki officer piong IS na IPS bat kiwi deh bat katahi kapan i ka jeng ki wirat hakat ka jeng nang jeng tep bat kapan i ka jeng klan jeng ki wat la kilong minority kam rai ka jeng tep ka jeng klan kalong ba kila man ya kanjo pan ya tenju bor hakat ka lan jong ka jeng nang jeng sta
hadirin yang kata nak kalian ko seng la parkhat tani ba bat ngilai mer jumut labun pun teli ki banai ngila syem jikini karai ba menta kanti ngen syem ni kesenjam ban persang kadang tang cing senjam ke banangkong bat ke cing persang ke banangkong ban kersan itu ki samla ki bat trang hok na ku mesim bat ki bada angnut hiru ban panjanai ban pantibet jelade dak bang pha bali ko cing ki sabar bagila pan yakon kini ki civil exam tiangi so thu i ka don sibun ba ki jing ki ba ngia kendu hendrai ka thong kalong bang kimi lim ti ba ni ko ampan mi ki pri ro jong ki ban sensar ya ka jala jung i la karang officer namar na keren ya kata teng la ki wan ki pri na sabar piong ka kedan cukum chief secretary kedan DGP kedan cukum kini ki IS pa per teng kim so thu ia ka sentimen rekom long koman jong chat pendeu jungi dekat no tam jena da ki breu jong ki ba la nang la sta ki ban penyat ia kata kesensar kadar kan yarap sebun ia jengki wirat jong chat pendeu ko jungi ti hajuk ko poru ngi ba ki samla puli jong chat pendeu jungi kim dei ki ba ong ba ki duna kata ka jeng nang jeng tep ne kata katalan ba play la henrai kalat kabu kam semlah pli kita ti kadai kalor kata kanong rem banalem ka sengi pesngi don jing sokhyang ni sngowa kadai kapor yang persang ni senjam barat bangan kersan itu samla puli kiba terang nduk kemesim ban kenjo sa kathong bat ngin pli kalat kanti ki ban phapat tebet khnang maki bala pan kre la jong bala pan yakon ta exam bat ni sukmi lenti bukan long ka jing mantoy ba jing kerku jabupon balang kuma phila mai phang habe dei bat ni ka jing terwa ya kini kon samla pan wan se kini ka silam jing hikai ka ba ka ke su kan sa pun ya ta ka jing king phila pan ya tho kum ki e kita ki jaka puli bat ki ba kumno kita ki khna ba phinjet bat ha kan kur kom phinjet iki hi bangen jet i khna bangen sapha man le ko ching sabar kam dei ngi su sim kumtu handai kena don tak exam enteran ba ki bawan sakmat lu papas ngan sa select ngan parla bat ongkat ngot ngan jet nomor kadang dei tak mesin manangkong hai bor baret dengan sebesar marki don lang ki katu ko ni ki expert ki ban jarap jingi ban penbet ki jingkeli ki ban ki maki belapan kre bat kita ki coaching center ki ba na kalian juga seng ngan parla iban batai menta hangno handai kladan ka jingete kladan ka jingi flu jumut kladan lupa ka jingi keduk markmat yaki kila long willing ban lupa ka sit nam tagi ka ki siu ka sapha ti khana ti long kata ka chupen kre ngi layat entah dai pun tali gi banai ndai ong ba su yarai mak menta ti delor kata ngrem bangim kwa bahkan long bahabasit bahasa itu kerang ni skwa am pelong dak ni kenteran exam bang ki bat tibet hok bat sa select ki bahkan sai hok mang sa persang ya ka ba jet ka tu ka ngot je bangan sapha man patibet je ki sakawai pat ka jaka ka ba na ka leng ko seng la de panyete ada panyekran ya pan bet ki kumang isu thu ban kai nam ta ban patibet di ban la ban yakun ni kum kini ki examen ka jinglut perpor ka judan te hakon ko kom ka ki isu kan yarap ki ba hakon ko kom kan bay kata ka jingrap bakin la ban lech kini ki silam jing hikai Hina dugon kasian ke Banangkong bang ya keren apo ka meeting juga Central State Council. Kam don jing ban rai kono no kakam. Mari teng long kebae kalong ba ban pentrikam ya takara. Habing isim ni karai ke Banangkong du rungi stutho bang kendu jing halor kata nai gen yo. Handai hadin ngi yo ban selok ki perlok perjor balong hasenda. Ki paradkhot na po Central State Council ang tagidan kinungilam barem ti ngisokumen ba makiru ilong sakmat ba habari haba pauru ki kloye ka ban kerjan korba ya kan kapang handai nama suthu bangi de tangki student teng kebun ki dekot juga seng basu em de basu bela kam dei basuk tingi bangin ong bangin pentelun kat kumin kat ikan kakap maka jinglot kam dai basu thomat dari jinglot babon tak daung jing babon kini kendu ni handai long ka
bangi temu nam ta ka jeng ba ka jeng angnut bangi persang ya ka pada ka pan perkhat ya ka la chai la singi kalawai jong ajai pun reu habakat du khawai ngi soban ong ba ngi hap an ai ngu na kong yu blai ba hapadeng jong ta jing ya denti ka jeng pen kre na kalian jong keseng ni bun tadi ki banai kalat kalenti ka pli ban pelong ya keseng hadu ni put mas pan panah pai ba senan ba ngilanut ya ban kersan ya ka tu ka nengut man pha ban tibet sebar bar kata ka de ka jeng kti ka jeng sebun ka kti ka mon kti ka deng jong ki perdok parasna ban sakmat ki baong ba ngidon kam ya bar kentiu je lagi jong bat ngasau ba kedai ka jing sebun jong ki perdok parasna kti ka mon ka deng kadai kanuksa ka bahaya ka ban kentiu lang iwe ya iwe nomor hi teng ngasi sakren kata kalong sa siamru wa kini ka senjam ru kalong bi teng ki samla puli ki batbet ki bapro ki badon syaka tatalen kata jing nap ka jabing jong ki rai teng ki wan ka ying long sam ka ba kham duna ka yu ka kon kan sem stom hadu kata ya ki beken phari coaching tang thipo ko tiru ti kani kalat kalti ka bangi persang ta kalong ba ni kwa ya ka bansai ya kita ki mo koridor ki ba kum ka jat benreu ni khmi lenti ba kelong ki aset ang tang jat benreu ya ka jalah bro ko kum ba pi kedong ne pi ong lada ka surka kaman bat lada ka makahi ka simkhia ban bo i kita ki lat jing hikai ki slam ai jing hikai kum balong ki we jela te nge ki khna jungi ru ki poisak man hanrei kumbangi i hang ne po jela jungi tladon kata ka Meghalaya Administrative Training Institute kata ru dei ka we ki slam jong ka sarkar ka ba ju ai jing hikai namta ba kini ki ba kwa bane khun ni kum kini ki examen te balika ki isu kam bo jengkeli ya sukar bat hakanu hukum ba kum ga jela ngimla ban sei ya kita ki officer lane kita ki bri ban pas ya ni ka examen ki ba juyo ya cing hikai hakani ka slam kata ka mati Meghalaya Administrative Training Institute ya kita ka slam ba ka sarkar ka lasdang ban penyat ngasong la syu sngo ta akat tu ka ni handai ka ngi syu sngo handai long bangim padi uso ngim tep ki hikai ayu hong ta ki hikai ban ye khun ye kani ka ban khre ngi exam na hikai de gui chu ban khre re ka ngim tep handai yu le se nga su shim ba yo se ka don padeng ka jing bom ka long lack of responsibility se na government ka bom shim khia lani ki bahasa hikai ru sulit melen tu ka taru ngim tep handai wat ka sarkari berbor ka ong ba ka jeng start ka balong bakong san handai lada kita ki badon hasuki badon hakabor kimpli pat ikilat kelenti man pentebet itu ki samla ki banla ban yakon exam pair nasobon ong ba kalong ka jeng khangla ti kani ka generation bat kani ka spas nam ka bagi yakran mentangi ong ba khulom khamnap ban ya ka wailam handai hagajala jungi iba nang khamlu nyarsha teng la sukut no teman pas BE BSc MA MSc bakom tar rinyar ong kenjo sta kathong ban yar kat bor wat ki weipat kamut ba ong bang ki samla macam bening ki bi handai ko makaran kong ba kita ki opportunity ki lat kabu ya ka ba pentebet ba pencana ya ki pan osrong ki lenti badai ngasoba kimdon ki duna pala tinga try kani ka dik wake up call ya ka sarkar ya ke education department bat ya sarkar beroi ya ki political party bro badan po jala bakin perkhat mai kene pentah namara da ki samla ki la chapan tibet haki pentah ba fair nak mi lenti than ong ba nyelong IS IPS bro khat ki bun ki kabu lada ki samla la chap tibet ki la pan ya compete ki we exam bro bat pen i bangi ngi ruspa ka jenang jeng tep jengla jungi hakali yang jung puli putih babi ong ba ki samla puli jungi kimde ki ba duna makiru kila re halat kamdan te pi kai khai ka da ba manchwa ni ju yo so kita ki nongra tin jongari India ki badai ki khasi ki ban le long ambassador se ki we giri te rei manta tang man pas ya kani ga exam makin wan long officer ha chala la jong ituna tre kai ka da ba hatu kadai namar bagi samla jongi kim dan kaman ban tre stom ne kono gurkom
Dagi keren gi pai ka menor ta ka juk maswa gi ong na dai ka juk dom mrei ni susorong bag jai benriu penmi pat kita ki nong tebe jing sai ban pen susorong gi bala pen introduce yaladi bat gira ya kreteng jong jai benriu andai kuma ong kan ka spas nem bor hoi ka bala ya keren spang bat tang spang ta ka jinang jing start nde jongi ha jala jongi yang caka ba kanap kanang lui hot ke banaka benta ke banakong yo le se kum ngai jing yu i ngi lam ba kita kilat kanti pen tebet iki kimdon po ka jala kabaar kalong ba teng kajing buteng bat kajing jai pede bat kajubam kot jengmut kita di kiwai pat kidaw teng yang ngan kulit puli ban pas hari kamdan bat kemesim yukun ban kenjo setakatong tingam laut kini ki pentang asoba kadai kapor yang i ba kum baking syukuran barbor ba teng implat tu kejuk bang sok kuat tang kasok teknis saban tu jing seneng jum paras sop ko ba don kama wala tan kasok ti kini kapor pakai kayang asoba kamdei ong ban keren teng inu dai wat ki samla puliru kladi ki bikin kampen di jumut ki habban dan tekem sem ban yakun ban ya aireng ban ong ngadai ban la bat ngadai ban job bat ngadai ban pois katong ala sulong melen ye kuno kam soba kejat bentiu ba kejala juing ka sulong kumju ba ti kani ka message kalong ba kalong sai ka samla puli ngi kejeng tibet kejeng la ki pejap man ba mi ki result exam per ki marks pa he ki bun wan sakmat de kenya ka juk jungi mata hanrai teng steng por ki klem no ti kani jing klem steng por ngi ba kim ye ne ka takatong te da boy bi ki don kejeng ini ka thong ngathrai kita kejing khanglan kejing du jekerman ngathrai kinamla ban longpat kacak kejing pen tukut no ya kita kanti ban kenjo stak penta ka ba kisamla ki angnot ba kitrang don kama ba la than sup kama phiang te kai thrai ka dawa ba ki brave ni ki kumbagi don ki riu sampang bat katu kan ni ki riu teman barbor bangi ju ya keren ki ong ba hakapor bangi dang don bat ka asam kajing trai stom ka khamjur kajing eteli ka khamkhlan ten re indang yo ya jela ni long kumbangi nang telot nang suai ni nang insting te pitrai kan ni ka kata ka baha ka ba jumang ka pangru ya ga jat benriu kum ki badan ang ni jela bangi ong ka reservation trai kan ni ru ka pen trai ni na hakun ukurkom hingi hadien ba ka jala kala yu la ka jong ka jame klia kala yu la jong ka jala hat ka don takaba ya keren bat kidang ngala ong kidang ye enjoy ya takaba adu mentaru kadai ka hok rungi kum trai trembuluk hi kidon ni gi jerwat pang ta ka reception si ngana kwa ban ketat kwa ban kan tho kwa ban keren ye andai ka ke message semua kwa ban keren si samla kamtam ki samla buli ki barang long kalawai ya kala chai sing jai mate kam disu ko poringi bangin hon bancingi tangi pumbaret kadai ko poringi bandon ta thong ngi bancingi ta dureo ki lat basir khai langi la ban bu yele hak ta ka thong athrai ba ka jat ban kun kiu abro ki dia ka ba ai kan ne ai kan don kum ba kadon ade ngim dei ban hun tang ta ka ba ngi bu yele de ba ngade ban tam kum ba ki wir ki tam tinga sngoba kani ka por ka dei ka por ka ba ngi hak ban kan det ban reun nomor yang gal ikimi kipa kisamla puli kadan kajing ya perkhat thamai kunu ban sandur ya kala sai sing jong jai penreu hailan sungiri tengen sa ta ka ba ro soba le se kan sukut nang ta ka ba ngenam poi pelat ya kata ni kedai ke por yang i bengen hab ban pe sabar ya kata jong ka ba jak bangin nang la bat ki kum kisamla puli ha pro gila ni ro ha ka jela jong ni ka sarkar jela ka ju penlong ye gini ki eksamen rungkam kamtam kumgini ki eksamen ban jet ye kita ki Meghalaya Civil Service Officer lane Meghalaya Police Officer no MPS berarti om tengrai ngi iba kaduna kani ka rungkam penlong ye kani eksamen hakajing i jong ka ki isu bat hakajing sungthu jong pi trai hakanu kom ka sukar kadai ban penlong ye kini ki eksamen kamtam bangin yo pentebet ban yo ban penrung kampun ki
officer ki bandai hakani tentang hi ka ni ka bentang athrai ka bukongsan ka sarkar ka habban sinya ka sistem bar kata kalong lakam dei mandusnem makana sisien ka arsnem ka dei makondok exam khanang ba kita ki penta ki manam thali ada ka jrong plak ka gap ngi ba ka pelong ikis priulo jong makaduna ta ka kam tingi khmi lenti bat ngi angnut ba ka sarkar ka kom jingya jong ka por kumnu bakentiu ban plilat plinti ban ISP ki priulo jong ka sngoba ka dei ban khamlangkot kata ka gap kata kalau amna asnem ne laisnem kemlai pelat kata kena bengin i biru jong pen tebet mateng tenglang bang itu kelami bu ni e jing mentoi bat maki lu adan tu ke menam hon tak tu kena pen tebet le jong kena pen kre le jong wi pentaro kata ka jing i ba jing lap jing i long ba kadon kam ne sarkar perkhat tamai kru ka kubur sia samla jong jai penriu ngila persang hai borbaret kom kaseng kibun kibu rudak jengkeli nai pheyo sponsor rai kebukongsan kalong kamdai ke jingdan dai kamsiam jong jingkit kli kata apa ki su kadan tapi ngidan jingke mestiam jong jingkit kli jing song dapram ya kala sai sigi jaj meriu kalong ba ngakwa man ong samla kalong tolong ibukot jumut kibayene kibasulur bat kibapedon kamhok ke kopor wat nam sim ya kani ka bangi ni terwam ta kum kaseng baitang karong tam karong sisingi karong phong sisingi hito sim ye kene kadai maupun ye ki sia ka wipat ka jeli sia ka wipat ka kardan kata ceng nut jong ki isu ladangi sim ba hajbi ka jaj mende jungi burtin ye kadan ngi sutona bawan yo handrai ngimjupan sistem handai kane ka ceng perkhat bat ka san perkhat ba ki isu ka perkhat menta kalong ba ngi kwa ban yu sia ki samla ki betrang kok ndu ka mesim kemdai chuan teneng yang ini kmi lenti bat ngidon ka jing kerman ka baskam ba kisamla ki basyem yel jong ka banta ban penkre na bon yakun hani ka exam ka bangi sa ka seng ka sajiet kat sapha le ki ngit ba te kisamla ka trang shadu musim bat kita ki long ki ba ngi angnut bat ngi trang ba ki bala ban pois ta ka thong ga tang ka kisamla ban ka jingkot jumut ka kubur kalong sistem la kedai na kununu ka sunong la piwan na nunu kalong yeng pedok na berspa aru compare rebu kongsan tobu e ka thong ka jumpi ma chisin ka sngi kita ngijing jing tanju ki ba khanglan hakal tijat ka jing imbre ingit ba kinamla ban ka lenti ban poi ka thong namar kumasim nuksta la da Abraham Lincoln utho porlit puli khulom jung u di tongronga kot kopi ni ka stage u di kalantang kado kawai long presiden juga di Amerika ti hang ta long ka teng ka jingduk jing keduk ru nya ban bu ba kam dai pat ka ting pengkyang te we phidon kata ban la ban ya thom ban kun persa ye teng e tai jing e ting pengkyang di tang kamon ba jwat ba jing kot jumut tengi angnut bat khmi lenti bat ngawer ik samla puli jong jai ban rewa kapur kadawa jingi bangadon ya kam sem ye kun bar ka thong jongi ban kot jumut hok ban ong bangadai pendap ngadai ban la bat ngadai ban poi sta ka thong bangal thu to polisi bona ya balam ya kapor sapi pangi kitbok ki yang ba kisamla ki ban sakni ke islam ka ba ka ki isu ka terwa kin yo sya ya ta ka jingkai ka ba kin yo ka jing pentepet bat kin la sya ban poi sya ka thong kumba ka ki isu ka bu ya ka ta thong ka ba khamade kublai sibon